Kalong ke ba pen kemen yaki pai ba nong kersan jong ka parti VPP ka ba ngi ya tip langkum ka parti pra ban yo I ba ka parti VPP kala terwa ya ka kerteng jong u Dr. Bats Kemmer bo kumu kerteng na ka benta ka MP by election na ka won Shillong parliamentary constituency ka parti pra da ka wei ka jimon ha ka arterik benai match arhajar arpeunriu kala terwa ya ka kerteng jong Dr. Bats Kemmer bo man ya khun ya ka by election MP na mar ka ne ka sit kala thalino hadin ka jingklat kan san jong I Dr. Ricky A. Jason kan ha ki ne ki candidate ta yau ki bar tap